Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Ki pulit jong ka Byrnihat Outpost ha ka 10 tarik u bnai Naiwieng 2021, ha ka por kumba khyndai shiteng eiei mynmiet, ki la ïoh jingtip ba ki don katto katne ki song kiba pyni suba sniew ïa kiba la shu buh harud surok bah hajan ka Lawbniap ha Khathynñiewmer, Ri Bhoi District. Mar mar ki pulit ka Byrnihat ki la leit sha kane ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit. Bad hadien ba la peit bniah bha, la lap ba ki don haduh 37 tylli ki song kiba la thep ïa u ganja bad kiba khia haduh 335.7 spah kilo eiei. Ki pulit ki la suba ruh ba ki runar kiba la buh ïa kine ki song da ka jingthmu ban shalan sha kiwei pat ki jaka. Hadien kane, ki pulit ki la kurup noh ïa kine ki song ha khmat ka jingïadon lang jong ki nongsakhi, bad hadien kane la kit noh sha outpost na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit.